ketika jutikin dan kita ki obstacle sensor ki balak ban khanglat ya ka jingjentut ka balak ban trak ya ka ya ka jingsma ya ka thliu ya ka jingjeliu bad lada don jingwet kum ki mau ki ding ki se bad ki we halenti utayu sensor lada don kum kita hakmat jongpi ka juti kan vibrate lani kenyu bat kan mi singgenal ka bamut kalaya thu lupa badai ban kiar na mardon ka ka bomlong ban yu lani ka bomlong ban ya syakmat ubriu ba phong wahab ban pek lada don ka jakhlia ka don ka kti don ka thliu niki mau bat ki we ki sensor